U Presiden jongka seng HNYF jongka West Giant Hills uba hauniwat sutong menta kasngi uloong balengba ka RTI ka bakilayo na ka office jong District Medical Health Officer jongka Jowai bala thungkam miki khat khandai ngut klam da board iki kendon. Habakran shikilar pathai khubor hasilong press club menta kasngi loong baka seng halor kate ka RTI ka bakilalap menta kasngi kilalai ban ujor sya director katanat ka koi ka khia ban wengno ikite kinong tre balathung klem da board iki kendon. Uba sutong uloong ru baka rukom thungkam kalong be ain namar ba klem board iki kendon ki balabu bat kide ki ba klem pat pass ya ki exam na ka district selection committee ya kani lale da ka jinge tiplang ki officer ne kumnu ampat la bantim. Laong bai kini gi khat khandai ngot lathung nadu usnam 8000 khat saw ka jingkli ka long lada don kam kerke balai om thung shwa ikitu ki bladon hakalenti ki badang up ban sha thung kam ki badon kerteng hakadi DSC Stong ngade presiden jong ka HNYF West Giant Zone mentang sengi negaliang jong sang HNYF ni don gijing temu ban ye kendu ya director jong ka hel badon ha Shillong na kebentaban ai jing ujor nanti ka jing thok ban ai complain na markat kum ka RTI ka bingyo na office jong DMHO West Giant Hill haka shitrik banai basau arjar artuar ngilap ba kadon ka jing thungkam sop lani ka illegal appointment ya ki staff haki department per jong ki health department badon po West Giant ya kini balinga ombak kidei ki illegal namar ba la appoint ki claim da khot advertise wa ya kini post ka ba arpat la appoint ki kini ki bru ki pompat dep ya ban pule lani pompat dep ya ka district selection committee ni ka DSC ka balai pat kolong ba ya kini ki claim khot lani ki claim conduct wat ya ka exam ro tinagaliang jongi kum gaseng ni dap gijing sngo si bat gijing sngo khia ka bakraw namar ba kurtom thungkam tungjam hapo gajela jongi nyo iba kamlong balong transparency ba namar lapat bor beda ki officer ni yo la si ya don tilang bat ki minister ru ngampat tibi kata te yakini ki bru la appoint na do usnem arjar khatsaw hadu khat khandai ngut te nagaliang jonga kawei galong ga jingkli ba bale hapo ka district ngidon ni yakitu kikna ki bala pass ke DSC bedang don ke waiting list lada long ka bakerke balikim khot shwai gini ban balikim appoint shwai gini ke DSC ke bedang don ke waiting list balikin khot pat ki ve tes ko weru nga sngo ban ong ba gini ki kena bala pass ke DSC bakin sngo ba ban wan shekmat ban terwa leni ban ujor lang ban dawa ya ke hok jongki ba maki kila pas ke exam dei bantung shwa hadin bangila mi nang ni ngin se kendu yo director ba untar nit no sisendon imtai li gine ki briu ki bala kila thung na du usnem arjar khatsaw bat yikini ki briu ro yikini ki staff ro la appoint da DMHO jong ka West Giant ulit o doktor Bianglang Loto te yikani long ngin ai jing tho no how director jong ka hel ba un tarnit no sisindon balada umshim kya halor gani kam ngina kaliang jong seng ngidon pat de we kalat kelenti ban ujor kam sheneng tangata kunki te ki bor ki pakam sheneng pin ujor ya kita ngin siepet yola singin hablet shadu minister ne wat hadu ngin let shika kodro namar kani kade ka long ka order haging shade ban board ikan kendon jong ke government of Meghalaya telada kani baki thung klempat pas DSC ngin le ujor watch shadow ka kodro telada kimshim kya ngin penlong de jing ki harangkat pat kini ki pas DSC badang don haka waiting list ro kanungon baro iba thung yementa ngisulap tangkat kendai ngot Henry nagaliang jongi ngidang suspek ba kim day tangkat ta te nagaliang jongi ngidang fix ya lanung ya let ban kenra long ban study ya ki original file kenang ban